Haken hun kinong song hakathan shathi ka Bangladesh ka sini kong balala klalek thambor ya ka weka ketem jong kisipai swin hadin bakalami ka jingkan an bat ki bosh pai ka ne ka jingkan an kala penlong ya kispai baki hak ban terkuli ka blawan ra ya ka jingyap jong uwei ubreu bat ka jimen saya bun ngut ki wepat ong kilat pathai kubor kathan kane ka jingkan at kala jahadin ba uwei ubreu ubashong haka tuk ula syabat hakisipai namar ba umdeng ya ka helmet ong ka kubor hadin ka jingkan at ki bahaying hasam bat ki paramar jan jong ute ubreu kilawan syakmat bat sedang banhiar thamaya ka jakasa ong ka kubor. Deputy Commissioner jong ka distrik Muhammad Salahuddin ule thu ba uwei ubreu ula yap bat kato kat nengut ki wepat kila mensau hakate ka jingja ula ongru bakin penlong ya ka jing tokit ka babanya banlap ya ka daw ka balam syakate ka jingja syak thombor. Kane ka jingja kalapen mi ya ka jing ki win hakiren san social media haka ba ki breu kila kamba uni usamla ula yap na ka jing syak siat haki sipai Air Force katanat ya dari jong ka Bangladesh kalawan ra ya ka jing penan da ka baong baki sipai BAF kim syamla penan kam da ki pulit ki basisha haka por ba mi kane ka jing kan an.